Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ki khandai tali kilong ying hapo ka Southwest Khas Hills District kila shakta nagajingwan lingshop jong ka cyclone Remal. Oba tilingwa IAS Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District ula pentip bahadu mentakat kum ka jingyo lum jingtip bakidan hadu Southli kilong ying ki bala shakta hapo Rani Kor Block bat santali ei hapo mau kerwat blong. Halor kini ki jingjia u Deputy Commissioner ula penyathu bamariatip bakidan kilong ying ki shakta marmar ula pha i ki briu jong u bakinet banjurip bat airu kilat jingyeram bakirki lada kidan kam. Om tang kata wat ki skul ru menta kesngi ke arfratrik ujimang arhajar arpsau ladet pha khangnut bat lada kamaryang kala ailat ki skul kila ban plino la syai kesngi ke arf khandai trik ujimang arhajar arpusau. Ha ke jingnum jingtip napo ke office u district disaster management authority DDMA Southwest Khas Hills District la ong bakishnong ki bla syakta hapo mau kerwat blok kilong nonglang rangmau lat dom mauyong so dinyang Diwian Mauyong kat ba hapo Rani Kor Block kilong kesnong nongjri bar konjoy. La pentip ru ka jinglum jingtip na ka benta ki wede kisnong ki besyakta kalong ba menta kadang ya syakmat. Tena nakbenta itu kilong giang ki ba la syakta ha kene ka eryong. Tenga su penpawe ki jing sonem yaki wala dang amlaban ya kendu iki marhmat ndre ngalapha iki briu ki kram sabak ki feel staff jama ban le kendu itu briu banyak banyak penpawe kata ka jing mensim jing arab yaki baru la dan kam ban ai kendu jing ka bakidan kam nyala penpoi yang jing arab sak itu briu ha ka bede ba kani ka cyclone kepala ja nadu menin de hapo Rani Kor Block kiladon kemba Southli ki sinong ki ba la sakta padahal apa mau kurat blok ru ngilayo kripon kemba sandli bat ngila pha ki nong trai jungi ki ba la bo kerpang nam takani bakin jurip bat ya ki ditir report bat ki ladadan kam ban penpoi ya ki jingirap ki ba marmar ngilong ki ba kelakpen kre na mata kata te ka school ru ngila khang manta asni telada ka situation ka la improve te la syai na do la syai kin supplement ka school bala ka situation kam kampat yang ngila ban continue yang jingkhang ki school